Kabati CTV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jompi. Ki Noilam Jong National Neutra People's Federation, Hakakan Realtor Unai Weng Arajar Ar, Ki Lapan Jingbet Now Acting Chief, Jong Kahima Miliam Uba Ainam MCM, Knang Bakaseng, Kandupla Ban Penlong, Ya Kajingkan Rai Gidukan Hayodo, Ki Bale Benami, Lani Gidukan, Bala Shimwai, the Kibrio Kibanabar Jela, Bat Bala Shupen Sha Kerteng Haki Trajela. Skatri Jong Kaseng Uba U Berlin, Lingdo Sangriang, ha kajing keren unong lum kubor jong Kabati CTV, Royat Hu bakani kajing panjing bet jong kaseng na ke office jong Kahima Miliam, kalong hadian bakaseng galayo jing tip bagi dan gidukan hayau do kibashule benami. Isa shin na kalyang jong kaseng NHPF, niwan hani hapo jong ka office Dorbar Sim jong Hima Milim, na kabanta ya kaba nimpan jing bet. Nakaba ngin pej bat khandra ya kini ki bale benemi hapo yo namar ngitep bat ngisiam bun ki dukan hapo yo hang ni hapo silong hamtam hapo yo do ki ba ngila bat siam habangi kli ya ki dukan la dai kli ki don da ki nongwei mo ki bom dei khasi ten rai la dang ikran ngi pthau ngi kli ki kin ong bai ka jong ikong la ne jong iba ki ba dei khasi te kan ye ngila pa bun sin kalong ka ege ka ba bakla bat ketkum ka ain ka ba donru ka bala penmi mo ngala ban ong ka the Benemi Transaction Act khat khnai spa khra lane ka Prohibition Act la kran chai ba uno ubreu unomla ban recover mo ya ka property jong ki wei lane ki dukan je hendrai hangne kidang bun ki bale persya ya gani te namar kata ngitip syai bakani ka jing benemi mo kadai ka jingut bat ka bab pendunong ya ka ka jaj menru jongi ka baki nong wei kisim kabu ya ka ban le yu ai keteng haki trairi jongi ki briu la badong lokal mo te hendrai kan long tang kaba kin hapan ngi sothu kata bala dagi lokal ngi ai kerteng haki lokal ki hapan siu duna ya ka jinglut lane ka ba kin siu ka khajna ne handrel la kile kerteng ge jongki kitu ki bale ke business tip baki hap siu khambun namar ki de ki bru na bar tendre kani kan kata asibun ngala ban ai nuk sai fi kumban ong bakin sothu sai kata mo ka jingdu nong jong ka hima jongi ka hima melim lane ka jingdu nong jong ka jaj benru jongi kata adu kata ngan su anuksa kumbangin penken mau ya phi mo kumbalong itu nongrap hakapor telang uba lap yung busay ubla dai tha baula ngano la kriat palat mo ubla umla syu tang banya ura siyeng kan persat ndre nda ula saat le yu empu kala kata kare nuksa ngla ban ong ya phi ba ka jaj benru jongi ru ha ka jingle benemi gumni kan long ka ege ka ba hadin ka ban jot bat ka ban lam yang sijing du nong ka ba krau ta kata ka ga ka ba ni na liang kaseng ni sim khyai kan ye bat ni la yakran bat pa im bat nak liang jo pa im ru lakular bat sim khyai kan ni ka banta bat ba laong ru ba un hapan ye syong perkhat dang ta un sa ajing tip bat ngisla ban ya kan ni syakmat te ni nak kerpat ye kan ye bat perso shpi kumki parado parasnam khamtam ikwa ba ki egi baro ki ba ngi yo e ka ba ngi tip ni persang ye ka ban le ya ke ban long ka ban pendu nong na ka banta ka jaj ben ru jongi ki baro le se teng yim song thu na i jing le ibaret jongi iban la ban ong ba ya kala wei ka bakta adu kata jing bakla ibaret kumban ong ba ka leti ka bangiat sisin bangiat bakla kanom la pan ya lame phi syakathong ye ka ba phi mut ban le la ne kanom la ban penhun la ne ban penbha ya kalawai kebanuan tu kumtang kerpat ya kini kiba let's say la don la kitu kiba ngan on pi kidon kini kiba le benemi nang ne shikmat kit so bha ba so thu ya kani but kinom le shu la ne practice ban ya beteng ya kani kam nang ne shikmat nak liang kaseng ya kan tuju ya kani sai sin ba so bha kum ki jaj ben reu nimbu ka jing prakhat nak ka benta ka jing men toilang kilawai ki khon ki jongi ki persa bat ki para men ki jongi baro bat kum kaseng hi ni kwa ban pensai ha phi
yak itu kiba le benemi man imaham ba kin so thu shai ba kani ke ke ba le benemi kalong ke ba pi ditat ya kalong ran yang ditat ya ke judgment reu but ditat ya kalawai jo ki khon ki ti hi de namar kata ni na kalyang kaseng ngin je thu pi ba ngino map ya kitu ki ba don ti lada nila yo jingbet jiktip na ke office jong ka dorbar hima melem kedai ke jing pen kenmau ya pi baro banang ni cuman baladang ni lap habang ilek rai ya kini ki badon ti ngino map bat ni haban sim takarai lane da kalenti ke ban pensitom ya ki